khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Principal ka Khadsawphra College, Babu Bolnes Nongum, kaba don ha Mairang, kaba hap ha Eastern West Khasi Hills District, ryngkat ki nonghikai bad ki khynnah skul, ki la ïoh ban ai khublei kyrpang ïa ka Kong Helmiti Thabah, kaba 49 snem ka rta, kaba la wan kyrdan ba nyngkong ne First Division ha ka exam Higher Secondary School Leaving Certificate mynta u snem 2022. Ïa kane ka jingai khublei kyrpang la leh ha kine ki sngi hadien mar shu ïoh ïa ka result kaba la long ha katei hi ka college. Ngi dap da jingkmen kaba khraw na ka bynta kane ka por kaba kordor jingïashem jong ngi ha kane ka janmiet jong kane ka tarik, mynta kane ka tarik 15 bnai u June, lane ha ka sngi kumno? Jylliew, dei ne? Te i don i Kong Helmiti Thabah, i senior jong phi, ba shim subject PE master, kai ba i kai mynta sngi tip bha, nangta i Miss, i Kong Helmiti, i dei i senior jong phi, ba dei student jong ngi, i ba namar i dei i kai skul, te ngi shah i ba in, ym da long, ym lah hi ban long regular, hynrei ngi ai lad i ha kaba in pyndep sa ki class, mynta sa wan class bad ngi hangne, ha kaba ma ngi ki nonghikai ba ngi ai la ka jong ka jinghikai kyrpang ïa i Kong Helmiti, i mem jong phi bad i mei jong ngi tu. Where is daughter? Shano i tu i khun i don? Phi tang ei? Ban shimti lang peit katno jingkmen. Wan shane ban shimti lang. Come on, you are welcome. Welcome hi. Peit i mei bad i khun. Class 12, class 11 mynshuwa. Class 12, mynta ini BA noh. So, mynta i Kong Helmiti, i mei jong i Banshim, in sa pule continue hangne, ha kaba in pule ïa ka BA. Ka jingthmu jong i Kong ka long ba in pynïoh la kumno kumno 45% ïa ka class 12. Namar ban long nonghikai donkam 45%, right? Te hap ïoh ïa kata 45%. Hynrei ma i ba wan naduh 11 haduh 12, ngi kmen haduh kata kata ba ka result jong i la leh bha haduh kata kata ha kaba i la score 65 plus. Ïoh ruh ki marks kiba heh ba heh, ma, ha kaba i la leh trim sha nga ruh ngam poi pyrkhat. Ïa nalor i bun kam ban long ka nonghikai, nalor ba hap pule kot man miet, nalor ba hap mai ïa ka khun, ha? Hynrei kumno jia. Nalor ba hikai ki khun, ïa ba mai ki khun shatu shatu, hynrei dang la thik thik ban pule kot, ban leh bha haduh kata kata ha kaba i la score ki marks ba heh ba heh. Dei na, ki marks ba 70 ruh don, ba 60 shaneng. Te ïoh 65% kam dei ka kam kaba suk. Te, Helmiti, kum i student sa shisien, i congrats. Te, ka jinghikai ruh ki kmen ki dap da ka jingkmen haba i ïa phi, ba phi ïa ka duk sa ko ha ha. Ngim pat ki don ba kum kane. Ka ïa ma ki don ki nonghikai, ki don ki kiwei ruh kiba wan hangne, ngi ai lad ïa ki ba ki tur ki pass. Tangba. Te la kyntien na ka bynta ka liang jong ki khynnah skul. Te phi dei ban don kata ka mynsiem ban trei shitom. Namar khlem ka jingtrei shitom ka mut phin ym ïoh ban kheit ïa uto u soh jong ka jingjop. Te ngi dei ban trei shitom naduh sdang ka snem. Ngim dei ban buhteng, ngi dei ban pule beit, ngi dei ban da buh da ki routine dei ban pule, katno kynta ban pule, phi dei ban da buh ïa kita. Te ym dei ban khreh kot tang ha por exam. Naduh ba sdang phi dei ban khreh kot. Te phi dei ban burom ïa ki nonghikai, phi dei ban kohnguh wan ti stad sha skul. Te kata ka dei ka jingjop. Te tang tang ta ki ktien khyndiat, khublei. This side, this side, come, come, this side. Turn, turn, turn. Yang dah uniform ni. Oh, sorry, sorry. One, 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 one. At the same time. Congratulations, guys.